Ka jingphuh ñiewleh ka dei kaba sngewsih ka burom na ka daw ka jingim hok kaba ngi lah ban shim na ka kitab U Phawar ka lynnong ba 16 ka dkhot 31. Wat la ha ka rta ba la noh jong phi, bad ka jingphuh ñiewleh jong phi, nga long U Trai, nga long ujuh uban pynneh ïa phi. Nga la thaw ïa phi, bad ngan sa rah ïa phi. Ngan pynneh ïa phi, bad ngan ïada ïa phi. Na ka kitab Isaiah ka lynnong ba 46 ka dkhot ba 4. Ïa ngi u briew la thaw bad buh ha kane ka sla pyrthei da ka saiñdur kaba kordor, la ngi don ha kano kano ka bynta jong ka jingim. Ba ngin im ban mane pyndon burom ïa u Nongthaw ïa ki kam babha jong u baroh. Shuwa ba un pynlong briew ïa ngi, U Blei u la thoh ïa ka kyrteng jong ngi ha ka sla kti jong u ryngkat ka saiñdur kaba bha, ba ngin sakhi ïa ka jinglong ki khun U Blei. Mynta ka kynti, na ka liang ka SASCOM, ngin wanrah sha phi ïa ka khana jong iwei i mei tymmen iba la kynjoh sha ka rta kaba 100 snem, kaba ha kum kane ka juk ba mynta ngi lah ban ong kham ïar ban lap ne shim ïa ki briew kiba la kynjoh ïa kane ka rta. I Mei Ïeit Floriana Funken, iba shong ba sah ha Laitumkhrah, Boyce Road, Shillong Cathedral Parish. La kha ïa Mei Ïeit Floriana Funken ha ka 14 tarik bnai March u snem 1919 ha ka shnong Laitumkhrah, Shillong. Na ka ïing ka sem jong i Carmena Funken iba dei i kmie, bad u Boniface Swer Syiem uba dei u kpa. Ki ïadon hynriew ngut shipara, ar ngut ki shynrang bad saw ngut ki kynthei. Ha kaba ba bun na ki shipara ki la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Bad kiba dang im haduh mynta i dei ma i bad i para jong i, i Lilian Funken, iba la kynjoh 90 snem ka rta. Ma i ryngkat bad u kurim ba la khlad noh, u Bah Parwil Lyngdoh, ki ïadon saw ngut ki khun, lai ngut ki shynrang bad iwei i kynthei. Ryngkat ki khun ksiew 14 ngut bad saw ngut ki khun miaw. Sngew kumno ba phi la dang dap kane ka 100 snem? Nga sngew khlaiñ khyndiat. Hangno la kha ïa phi? Ba la kha te kha shane. Tang ba ngam tip kein. Ka snem ka i ei te ka don sha ïing mane. Te ba snem aïu ngam tip. I kyrteng i pa. I pa jong nga. I Boniface, Boniface Competition. I mei, i kyrteng i Kermana, Judge Phankon. I Phadar aïu ba ai baptis? Ki dang shu leit hi ki Phadar German nga sngew. Tang ki Phadar aïu ngam tip. Hadien jong ki German ngam tip ki Phadar aïu kiba wan. I mei jong nga ïoh baptis ki German, ar ngut. Hadien ma nga. Katno ngut shipara phi ïadon? Ma ngi hynriew ngut. Haba ïoh ban ïakren bad i khyndiat ha ka por ba i dang lah ban kynmaw bad khana shaphang ka jingim jong i, i la ïathuh hadien ba i la sdang ban khie ban san, i la leit ban shong ban sah ryngkat bad ki riewniam sister RNDM ha Sylhet, Bangladesh, ban ïarap kam ïa ki. Hadien kata i la wan ban phai biang sha Shillong naduh u snem 1947 ban bteng biang ïa ki kam ryngkat bad ki riewniam sister. Wat la ha ka jingangnud jong i ban ïoh ban pule, hynrei im ïoh lad satia namar ba ban ka jingduna ha ka ïing ka sem bad ka jingbym don shuh ki kmie kpa. Hynrei wat la kata ruh ka jingkwah jong i ban ïoh ban ïarap ïa la ki para ha ka pule puthi, i la lah ban noh synñiang na kaba kyrshan da ka kam kaba i trei, kata ban die sha ha ka jaka pule jong ka Saint Mary's College, Shillong. Nga don hi ki sister. Nga leit sumar ki khynnah skul sha Haflong. Sha Haflong. Ki rah ïa nga sha Chittagong. Nga sha Dhaka. Nga leit sumar ïa kawei ka sister kaba pang paralyze, kaba ym nang ban leh ei ei. Bun snem ngam kynmaw, ngam tip katno. Tang da la hap bom shatei shapoh, shatei shajan Chittagong. Te kiba ïeng ïa i pa ki phah noh. Te nga ngam treh, namar nga suk nga saiñ bad ki sister. Nga kwah ban shong bad ki, ngam kwah shuh ban leit sha ïing. Kim shah, nga sngap la nga sngap, ngam leit. Hadien thoh biang. Nga wan, nga wan ruh ngam treh leit sha ïing, nga leit beit shatei. Ha Saint Mary's. Nga shong bad ki haduh u snem 37. Nga don hangne. Nga sa leit shathie. Mynta ka nga sa wan noh pat da nga. Nda la kham slem te ngam ban sei kai ba i pa ïam sngewsih i ïeit ïa nga. Nga leit noh sha ïing. Haduh mynta ine i meiieit i dang don ha ka met kaba shait ba khlaiñ. I dang lah ruh ban khana, ban sneng ban kyntu ïa kiwei. Khamtam i don ruh ka bor pyrkhat kaba dang khlaiñ, da kaba i dang lah ban kynmaw ïa ki kyrteng ki briew kaba i la ïakynduh naduh mynshuwa, ïa ki bahaïing basem bad kiwei kiwei. Kyrpang ruh ïa ki riewnem sister kaba i la ïakynduh kam, kum i Sister Mother Mary, i Sister Mother Diesel, i Sister Mother Eusebius, i Sister Mother Anne. Bad i don ruh ka jingïeit ba kyrpang ïa u Lyngdoh u Father Tenelo bad kiwei kiwei ki lyngdoh kaba i la ïakynduh ha ka por ba i shong i sah shipor ha Laitkynsew. Nga shu sneng kan ju ba kin leh tip sngi. Ba kin leh tip sngi kin. Kaba nyngkong ban burom ïa la ka kmie ïa la u kpa. Lada u long ba kumno kumno u kpa ngi dei ban burom. Bad ka kmie te ka long ba kumno ngi dei ban kit ban burom. Bad ïa u kpa ngim bit ban ïada ba ka long ka pop kaba khraw. Ïa kaei kaei ki tip hi ma ki, hynrei ha ka jingburom jong ngi ka hukum ngi dei ban burom ïa ki kmie ki kpa. U Saskom u la ïoh ban pynsakhi ruh ïa kane ka jingkynjoh jong i sha ka 100 snem lyngba ka baptisma certificate kaba la ïoh ban pdiang ha ka 23 tarik bnai ba lai u snem 1919 na ka kti u Father Lambargi ha ka parish Laitumkhrah Shillong. Ine i meiieit wat la im shym la don ka kyrdan jingpule, hynrei i lah ban btin lynti ïa la ki khun ki kti ban pynang pynstad ïa ki, ha kaba ki la lah ruh ban ïeng ha la ki jong ki jait. Ym tang kata, i ju pynkynmaw ruh barabor ïa ki khun ba ki dei ban ai ka nguh ka dem ïa U Blei Trai Kynrad, ban duwai barabor, bad im ju shah ruh ïa la ki khun ba kin jah na ka jinghikai niam, khnang ba U Blei un long Kynrad ha ka jingim bad ka ïing ka sem jong ki. Na ka liang jong nga u rangbah dong, ryngkat bad i president jong ka seng kynthei, ryngkat bad secretary jong ka seng samla, te ngi dap da ka jingkmen kaba khraw ba ha ka dong ka jong ngi ngin ïoh kum kane ka lad ban ai, ban ïoh ban rakhe kata ka jingdap 100 snem. Namar ha kane ka dong ka jong ngi ym pat ju don mano mano ruh ban dap 100 snem. Nangne ym don shuh commitment. Te ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw. Mei jong ngi long iba im ma ki sister hapoh Saint Mary's. Te la im hangto te ngi la ïoh briew ïoh ïa ngi. Te barabor i ju kren ïa ngi, ngi la kham heh, ngi la sngewthuh ïa ki, i kren. Barabor i ju ong ïa ngi ba shiphang i shu batai ïa ngi shiphang ka jingim mynsiem. Kumno ba naduh dang rit ba ngi dei ban leit sha Rotary, ngi dei ban leit shapoh ki jinghikai niam ba man ka sngi U Blei. Te nangto ba ngi sa ngi jan bha sha ka balang. Te ki jingsneng i mei, ki jingkhraw i mei, ba ngim ju dei ban pep ïa ka Rotary, ngim ju dei ban pep ïa ka jinghikai niam. Bad man ka sngi, man sngi U Blei, ngi ju leit, ngim ju pep ïa kata ka jinghikai niam. Bad barabor, barabor, i mei jong ngi i ju ong ïa ngi ba ïa kata ka jingïeit ïa U Blei. Ma ngim dei da kumno kumno ruh ban klet ïa U Blei, ïa kaei ba u la ai ïa ngi, u la theh tyrkhei ïa ka ïing ka sem jong ngi. Namar ngi hi baroh khoit ngi wan na ka ïing kaba duk. Te ngi sa ïa ïoh kam ïoh jam, ngi ïa nang ïa stad da ka jingkyrkhu U Blei hi. Te barabor i mei i ju ban ïa ngi kata ba dei ban ai nguh beit ïa u ïa kiei kiei ba u ju leh, ba u ju ai ïa ngi. Bad kawei ba i ju kongsan ïa, ba i ju ong ïa ngi ba ym dei ban klet ïa ka sakramen. Bad i ju hikai ruh ïa ki khun bad ki ksiew ba kin trei minot ïa la ka kam, la ka dei ha kano kano ka bynta ba ki trei. I don ruh ïa ka jinglong kaba sbun bad babha. Namar i lah ban lum ban lang ïa baroh ki khun ha kajuh ka jaka ryngkat ki pyrsa kurim, da kaba ai pateng lang ïa baroh ki khun da ka jingpynshna ïa ki ïing sah hajan ïing kaba i shong i sah ïa lade. Ha kaba ngi la ïoh ban ïakren ruh bad katto katne ki khun jong i, nangta ki khun ksiew kiba la pynpaw ïa la ka jong ka jingshem jong ki ha kaba ïadei bad ka jingim jong i. Nalor kine, i meiieit i ju don ruh ka jingsngewtynnat naduh ki por mynshuwa ban peit ïa ka program Pynbyrngia. kumba long lam kiwei. Khamtam ïa ka wrestling bad u ju leit ruh ban ïeng hajan ka TV, khamtam da mih u rangïakhun uba kham sngewtynnat eh. Ïa shaphang ki jingsngewtynnat jong i mei ha ka por ba i dang imat ban peit, i ju sngewtynnat eh ban peit ïa ki wrestling. Ba naduh ka por shet mlien bad sngewtynnat ban peit ïa ki wrestling bad ïa kino kino ki wrestler ba ma i sngewtynnat. I shet ong barabor, aye, aye, ïa u ko. Nga dap da ka jingkmen shisha ha kane ka sngi ha kaba ngi ïoh ban rakhe ïa ka jingdap 100 snem jong i Mei Kha. Te kum kane ka jingrakhe bunsien ngim ju ïoh khamtam eh ha kane ka por ka ha ka sor ka jong ngi. Te kum u ksiew jong i Mei Kha jong ngi nga dei shisha nga dap da ka jingkmen kaba khraw kaba ngam lah ban batai. Bad baroh kane ka dei tang lyngba ka jingisynei ka jong U Blei, lyngba ka jingïeit ka jong u hi ba u ibit ïa i ban don haduh mynta, haduh kane ka rta kaba i long mynta hi. Te ha ka jingshem jong nga, i Mei Kha jong nga i long i briew ba trei shitom bha naduh ki por kiba mynshuwa. Hooid wat lada im da don ka jingnang jingstad pyrthei, hynrei kaei ba hikai ïa ngi kawei ka long ka jingminot ha ka kam ka jam ka jong i. Bad nga ngeit skhem ba ka dei ka jingtrei shitom ka jong i, ka jingtrei hok ka jong i, kaba U Blei shisha u la kyrkhu mynta ha ka jingnoh ka rta ka jong i, ha ka jinglong tymmen ka jong i ruh. Bad ka long ka burom kaba khraw ym tang na ka bynta jong i ha kane ka sngi, hynrei ka burom kaba khraw na ka bynta jong i kiba dang im, kiba dang sah, kiba ïohi, kiba sakhi ïa i ha kane ka sngi kaba ma i i rakhe ïa kata ka jingdap 100 snem ka jong i. Ha kane ka jingrakhe i mei ïeit ïa ka lyngkhuh 100 snem, ka SASCOM ka la ïoh lad ban ïadon bynta ruh bad ka jingïaseng duwai ba la pynlong ha ka sngi kha jong i. Ba la wan ban ïashim bynta da ki bahaïing basem, ki paralok parajor, ki baieit bathoiñ, ki marjan bad ki riewngeit. Ba la ïadon lang ha kane ka sngi da u Father Julius Kurbah, ki riewniam sister bad kiwei kiwei. Mynta pat ha khmat jong phi ki paid jong U Blei, ki bahaïing bahasem community, nga sa leit mynta ban ai ïa U Jisu ka Communion Bakhuid. Kumba U Jisu u wan ban ai ka jingkmen, u wan ban kdup ïa i, bad un wan ban don hapoh ka dohnud jong i, khamtam ha kane ka aïom len bakhuid. Kane ka sngi kha jong ine i Mei Lorinda, ha kaba ma i i dap mynta 100 snem. Kawei na ki jingkular kiba U Jisu u la ai ha ka Margaret Maria Alacoque ha u snem 1675. Kaba ong ine i kyntien, ngan ai ha ki ïa ki jingaiei ba donkam ha ka jingim jong ki. Ngan ai ha ki ïa ki jingaiei ba donkam ha ka jingim jong ki. Lada ngi pynshong nongrim ïa kine ki kyntien kiba U Jisu u ai kita ki 12 tylli ki jingkular ha ka Margaret Maria Alacoque, kawei na kita kaba nyngkong eh ka dei kane, kaba ine i mei i la ïoh ïa ka jingaiei kaba kyrpang tam. Ngi ai ka nguh ka dem ïa U Blei Trai Kynrad na ka bynta kane, ryngkat ka jingkitbok ïa i mei ïeit ba i nang don ha ka met ba shait ba khlaiñ, bad in long ruh ka nuksa ïa kiwei kiba sakhi bad peit ïa ka jingim jong i. Kpa, Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Jisu, ko Maria, ko Joseph, to isynei na ka bynta ka jingthmu jong kine baroh. To Pyrkhu, to ïalam, to i ma phi. To map ki jingbakla jong ngi baroh, ba ngi la leh la pynsangse ïa phi. Ïa u Jisu, ko Maria, u Joseph, to map ki pop jong ngi. Bad to kyrkhu na ka bynta ka jingthmu jong ki baroh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngan long kaba khuid ha ka kyrteng jong me. Ngan wan ka hima jong me, ngan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ïa ka jingbam jong ngi baroh shi sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei pynlait ïa ngi na kaba sniew. Amen.